Ki samla pule Jong National Institute of Fashion Technology Shillong kila say pyrthei ya kasap pynwandur ba harukom ya ki riam ki beit ha ka lympung Jong ka spectrum arhajar arpulai kabala pynhap pyrda no ha ka nigas ngi Saitjaiñ. Ha ka ka program la Don Langru Additional Director General ka NCC North Eastern Region Shillong ugagan deep kum ukongsan na lor ki wei ki kenrem ki lendan kentup ya ki bor penyat Jong ka NIFT. Lapan po syuk-syuk ya ketika program pa arsngi da kejingwan shimbentalang na kiwe ki college ki padon hanong ba Shillong.